Namar i ba ïaid na khmat ngi sngewbha ban bud nadien. Mynshuwa ki ong i nongbeh mrad. Wei ba ngi la lap nadien ngin siat beit ha jaka dem. Te ngan ïathuh ïa phi khyndiat sa ngan kren ïa kane mo. Nga dei u briew u samlin. Bad nga la phet u samlin ha ka sngi ba khlad i Maheh Don. Bad ki ong ha nga ba hadien ka jingïap Maheh Don u briew u phet na ka UDP sha ka NPP. Hynrei la kih na ka NPP sha ka UDP. Na kata ka daw nga ong hangne, balei nga phet, bad kata ka jingphet jong nga ka long kumne. Nga khlem phet na ka daw jingmut. Hynrei nga phet na ka daw jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sngap ngan ïathuh tang khyndiat kaei kata ka ri bad ka jaitbynriew ba nga nga mih na u samlin. Haba nga nga mih, nga mih dei na ka daw haba nga peit ïa kane ka reservation policy ryngkat ka roster system ba lada ngi ha Sohiong ngi pynjop ïa u samlin, kaba mut ka lynti sha ka jinglong mraw ka la lam lynti ïa ngi. Na kata ka daw hangne ha Sohiong ngi dei ban pynjop ïa kane ka UDP, ka seng na Ri Khasi, khamtam ïa u Bah Synshar Kupar Roy Thabah. Une un sa long uta u nongïasaid, u nongïada na ka bynta ka eh ka shon ka jong nga ka jong phi. Te ngan kren ïa ka jingkren uta u sordar hangtai nangta na Sohsar, u ong kumno. Sngap bha mo. U ong kumno, ngan ngi leit sha Rangshken ban beh myrsing. U ong nga lap ha skum jong myrsing. Hynrei bapli u khlem tip. U leit tang ki rangbah shatei. La lam ma u. Katba ïa ka syiar ha Sohsar la wan kem u myrsing. Bad kaba kham smit shuh shuh ka long kane. Wat ïa ka lok jong u lada dei ba kam lait phet la ïoh kynrup u myrsing. Nangta wat ngeit ïa ka jingkren pynbiej une u briew. Phi tip une u briew u leh kumno utai u shnong Sohsar. Une um dei shuh tang u sordar Sohsar. U la shim kum u sordar jong u samlin. Balei nga ong kumta? Ha Sohsar namar ba u i ba la khlem palat ka UDP bad u la shim that that. Na kata ka daw u khlem nud shuh ban pynlong dorbar ha kane ka snem ba la dep. Bad mynta ki longkmie ki longkpa phi tip ki ong kumno. U tang shu pynlong dorbar ngin shu kylliah beit tbak. Kata ka jingleh jong une u briew hangtai hapoh shnong Sohsar. Nangta ngan kren sa khyndiat u ong kumno. Hapoh Salwai polling station ïa ka UDP ngi la thmu bad ngi la pynkhreh ban ai nil. Nga ong nga kata kaba dei to. Ha Salwai ngan ïathuh tang kata ka dei u rangbah mo. Lada ka NPP ka lah ban ai nil. U Kording khathang ma u don don. U Blaster War khathang ma u don don. U Recommend Nongsiej u don don. Ki longkmie longkpa ba bun ki don. Bad uta nga sngewbha rakh kti lada phi don hangne hajan ki nong ki briew bha na police station Salwai. To. Nangta ngi thmu kumno ma ngi, nga na ka dei hi nga la rai. Bad kumjuh bad ki riew rangbah bad ki longkmie ki longkpa. Mynta na kane ka sngi da u bom ngin ther ïa kane ka kot haduh ba dei khong khait. Ngin trei beit vote. Bad ngin tara liang beit phak ïa kane ka kot. Phi tip u ong kumno une u candidate u Bah Samin Malngiang haba u wan hapoh Salwai. U ong hana ba kine ki briew hapoh police station Salwai ïa nga ki dei ban ai noh da ka vote sngewnguh. Hynrei nga ong ha phi ka constituency Sohiong baroh kawei ïa u Samin Malngiang mynta ka ai da ka jingtim. Baroh ka ai da ka jingtim. Namar une u khlem bat ïa ka kular kaba ma u la khlei. Nangta ha assembly Pharshi, u nang ha une u briew ban kren Pharshi da lade ïa lade. U ong kumno? U ong nga dei u dieng bilat. Te u dang la peit sani bha kata ka jingleh wat da sngewbha hapoh Assembly u dei sha u dieng bilat te phi. U shu ïeng beit tneng kumne. Kata ka dei ka Pharshi. Kata ka dei ka Pharshi ba u Bah Dhar Sngewbha u la batai ïa lade. Nangta mynta u ong kumno? U da la ïaleh kane ka kynti bym ta u ong kumno? Nga nga dei uta u para kynduh, u Bah Prestone bad u Conrad. Nangta ngan leh kumno? Ngan shu leh roh beit. Une u dei u khyllung. Ïa u khyllung phin ngeit, ïa u khyllung phin sngap. Une u khyllung mynta da ba leh roh, un sa shu ïam beit, un sa shu kñi beit, un sa shu pynat beit. Nangta i Bah Prestone i ong kumno? Da ka shini 10 shamoit ha i ba la i barit kat ine. Bad ka dud ngan ai. Bad mynta ïa kane ka dud la dih u Bah Dhar Sngewbha. Phi tip kaei kaba jia? Mynta u Bah Dhar Sngewbha u la buaid shini. Balei nga ong u la buaid shini? Ha ka por ba u kren, u la kren kulmar. Kaei kata ka jingkren kulmar ba kren? U ong kumno ba la don uwei ba kren ïa une. Tang shu i da bang wat ki pastor bad ki phadar ruh hana. Ki la bam la ka bam khlem duwai. Nangta u ong kumno ha ka jingpynshai? U ong, oh, nga nga khlem kren phi ïa kine ki phadar ki pastor. Nangta u ong nga kren ïa no? U ong nga kren ïa ki paidbah. U la kren beiñ mynta ïa ki paidbah ka Sohiong constituency. Bad kaei kata kaba u kren beiñ ïa ki paidbah ka Sohiong constituency? Ngan ong ïa phi balei u kren beiñ. Namar naduh ba u Bah Dhar Sngewbha u la phet sha ka NPP, kaba mut ba u la ïohi ïa ki paidbah ka Nongsohiong constituency. Namar ba kine ki briew ki bym don jingmut jingpyrkhat kim sngewthuh ha ka jabieng. Ki leh kumno? U la phet ruh ki dang vote shi vote. Mynta phi tip u kren ïa kaei kita ki paidbah? Ki paidbah dei kito kiba kyrshan ïa u. Kine ki briew mynta lada ki peit shkor kin sa peit shkor, ba lada kim peit shkor, ka mut ba kine ki la long tang kita ki briew kiba don ka jabieng, hynrei ka jingmut jingpyrkhat ka bym treikam. Ha ka bym? Ha ka bym? Nangta ngan ong ha phi, haba une u Bah Dhar Sngewbha u wan ban canvass election ha ki shnong ki jong nga, ki shnong ki jong phi, um ju kren ïa kita ki mat treikam. Um ju kren ïa kata ka ri bad ka jaitbynriew. Um ju kren ïa ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei u shu kren beit ïa ka klur, ïa ka lad ka putit. Ko ki paid Sohiong, nga ong, ma ngi ngim donkam ïa kata ka klur, ngim donkam ïa kata ka lad ka putit. Kaba nyngkong ngi donkam ïa ka shongsuk shongsaiñ. Dei ne em? Kawei ka nuksa ngan ai ha ïing jong phi. Mynta lada u kpa u tnga jong phi u pyntei ka ïing kaba ar mala, nangta ka jingkhuslai ka jong phi, ka jingbynñiaw ka jong phi, thiah phim nang, shong phim nang, bam ruh ym bam. Hato kata ka klur ka lad putit ka don dor mo? Haba kumta, hato la ka spah ka phew na la shuwa ka shongsuk shongsaiñ bad ka ri kaba skhem? Haba phi ong la ka shongsuk shongsaiñ, ngan ong ha phi, jied ïa une u candidate. Une u candidate uba la ju kren barabor ha ki meeting shnong, ha ki meeting polling station, ha ki meeting area, ba u thmu ba kaba nyngkong u ong ngan kren beit ïa ka roster system, kata ka dei ka jingshisha. Kane ka roster system ngan ïathuh ïa phi. Ngan ong ïa phi ki longkmie, wat hikai ïa ki khun da kaba ïaid hadien kumba ïaid ka shymprong. Kane ka roster system mynta ka jingthmu jong kane ka NPP ka thmu ban pynkylla khongpong na une u snem 2023 sha u snem 72. Phi kwah ban leit khongpong ne phi kwah ban ïaid beit kumba phi ïaid por ba la dep? Lada ngi kwah ban ïaid beit, ngi dei ban kyndat noh ïa u Samlin Sharu. Nangta u Bah Deng Samlin u ong kumno? Sngap ha, u ong kumno hana? U ong ba kine ki briew kin sa ïa kawang beit ïa nga, u ong. U ong kin sa ïa kawang beit ïa nga kine ki briew. Balei u ong nai kawang? U Bah Deng Samlin u wan ha rim jylla, phi tip u ong kumno? Nga dei u masi atur. Nangta u ong ngan dung beit. Phi tip kaei kaba jia hapoh Sohiong constituency jong ngi? La ha kane 5 snem la dep la bun kiba phet namar u la kynthah. Nangta ngan ym kren mo ïa ki paidbah. Te kiei kita mynta ha ka dei ka jingshah kynthah mynta ki la ïakhun pyrshah ïa u Bah Deng Samlin. Ba nyngkong u Bah Pop. Nangta ba ar u Bah Seng. Ba lai u Sandondor. Ba saw u kyrtong ka BJP. Kine kita ki nongkyrshan barit ba jong u Samlin. Mynta nang ïaleh uwei na khmat, uwei nangtur na tdong, uwei na kyrong ka diang, uwei na kamon. Dang la ïeng tharai. La lem beit, thikna la lem. Thikna beit la lem, ym ne shan shuh da lei lei ruh em. Bad ha kane ka por ba la dep, kine ki nongïalap election jong Bah Samlin bad kumjuh Bah Samlin ki ther ki ong, itai i Masing iba leh tam bad iba kren tam. Dei itai iba tam. Bad mynta ngan ong, ngi hangne, nga ka long ruh tang sngi ngan mih. Namar ruh kita kam por mynta ngan mih. Bad kaei kaba nga ong, ngi mynta ngi la biang jur. Ba S u la don, kata S ka mut ka set mo. Ngi nong tem jingrwai mynshuwa ki ba S ka mut ka set. Nangta ka set ka don side A bad side B. Nangta side A, Masing, side B, Blaster Well. Ngin ym ailad da lei lei. Lada phi dung na ka diang, ngi ruh ngin dung lang. Lada phi pyrshah, ngi ruh ngin pyrshah. Da lei lei ngin ym salia. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Hato phi mynjur ne em phi ki longkmie ki longkpa ban lait na kane ka lynti ka jinglong mraw? Phi mynjur ne em? Haba phi mynjur phi dei ban jied ïa une u kyrtong jong ngi. Une u la biang na dong sha dong. Ki kynthoh ki ong hana, oh, utai u ba stad. U shu stad, um tip ei ei hana ki ong. Phi tip sa u ba stad um tip ei ei. Kawei ka ktien kaba ong, haba phi thang ïa ka sharak, buh ïa ka sharak hajrong u dieng sharak. Hangta ka jingshai kan sa shad ïa baroh, bad rit bad heh, bad khyllung bad khynnah. Phi kwah ne em ba Wah Synshar mynta u long ka jingshai jong ka Sohiong constituency? Ym tang ïa ka Sohiong constituency ma ba ka ong, hynrei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ruh. Kata ka dei ka thong kaba nga kwah. Kumba nga ong mynne nga mih, ym dei ba nga mih na ka jingmyntoi shimet, hynrei nga mih na ka bynta kiba bun ki balang. Namar ngam lah ban im marwei mo hangne. Lada im marwei te u dei tang u Adam bad ka im te ba im marwei. Mynta ngi la ïaroi kumne ruh te da ko im marwei. Don mo ba kwah mynta. Na kata ka daw nga ong ha phi, mih nangne kumba nga ong. Leit sha la ki jong ki shnong. Tar lyngkha lyngkha ïa kane ka kot, wat ym ailad ba kane ka kot kan ïeng ne. Phi ki nongkrang ne, ngi ki nongsuwai nangtai. Ïa ine i kot ngin sa bret shuh mynta, kan kit ka um wut wut shakri.